Mynta ka step 22 tarik bnai ba 6. Ngi la theh ïa kine ki dohkha hangne ha Mawlongrian Kynshi Diwah Lawkariang kaba hap hangne ha Eastern West. Te haduh saw pick up ki kali ki la poi. Te kawei kawei ka kali ka kit 5 kwintal tam. Te 5 kwintal tam, san sien ka saw long 20, long 2000. Te 500 kilo tam kawei kawei kan kit. Te peit ka kali wei kane pick up. Ar katu pick up. Lai kane ka kali pick up ba kit ïa ki dohkha prize ba heh bha. Saw kane te. Wat shu phla mo paralok ruh. Te ngi thep ha kine ki dohkha ngin order khnang 500 kilo tam kan kit kawei kawei. Te 500 kilo tam kan poi haduh 2000 kilo tam. Te ka wan 2 ton. Te sa wan la ka 4 tarik bnai ba 7 snem 2026 kaba dei first prize 20 lak. Sa wan mo paralok ruh hangne ha Kynshi Mawlongrian. Oi. 18 mo. Oh, 16. Oh, khat. Baroh tu, baroh. Wei, dohkha mo. Ei, ei. Sei, wei, wei la. Oh, oh, ar. Lai, mynheh. Saw. Katu, tu. Oh, san. Hynriew. Hynñiew. Phra. Khyndai. Hui. Ha pung ba san khyndai tylli dohkha heh. Pung ba san khyndai tylli dohkha heh mo. Khyndai, khyndai. Khyndai. To, ha pung. One. One. Run. Dus. Rah kawei kawei mo dus. Ha pung ba nyngkong. To. Yn kilo tylli ha pung nyngkong to. Bret, bret. Wei. Ar. Lai. Saw. San. San tylli ha pung nyngkong. Hu hu. Oh, zero mo tu, zero. Oh, tu kitna? Pas, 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 san tylli. San tylli dohkha ba heh, ha ka pung ba lai. Pung ba lai mo, san tylli. Khyndai point. Wei. Pung ba lai. Oh, blem kawei kawei, lyntu wat, biang lah. Wei. Ar. Lai. Saw. San. San tylli, san tylli ha kine ki lai tylli ki pung. Bad 10 tylli, 10 tylli ha kine ar tylli ki pung. Bad kiba heh biang, sa theh biang mo. Sa theh biang, sa shibit ha katei kawei ka kali. Kaba ar mo. To blem wei wei. Mynheh mo, mynheh peit wei. Ar. Lai. Saw. San. San pung ba ar. Shong pung ba ar wan. Mai des bha. Dohkha ruh mynheh. Sa pung saw mo. Mynta la ar, la 10 tylli mo mynheh. Peit. Sa kata biang. Blem kawei kawei. Mynta la 10. Sa te wei wei biang. Ar. Lai. Saw. San. Hynriew. Hynñiew. Phra. Tang, tang phra. Long 18 tylli hangne. Ki dohkha ba heh 18 tylli. Tang ba ngim pat theh sa katei kawei ka pick up mo. Nang theh ta kane kawei. Kali mynta dang shu poi peit kane kawei. Bad katu kawei. Oh, ki doh rim peit. Oh, jingkhan la. Peit tang ki dohkha rim. Oh, jingma la. Pat da theh dohkha ware la, la da bun dohkha. Oi, jingkhan la. Oh, da. Test, test, ma test, ma test. Test, sa prize biang. Test tong. Just kai mo, paralok wan peit. Jima na. Ih. Pynlait noh, pynlait noh, pynlait noh, pynlait noh, pynlait noh, pynlait. Peit dang wan mo, tat shu show kai phi peit. Oh, jikha nyong. Jima la tai dok. Oh, heh bha, heh bha mo. 3 kg hai, ya? 3 kg. इधर तो 3 केजी तो उधर। इधर कितना सस्ता? इधर तो 2 केजी का होगा। 2 केजी रखो। रखना पड़ेगा, अभी तो। Kha ba kham heh ha pung ba nyngkong. Kawang kawei kawei mo dus. Kawang wei to. Kawei. Wei. Ah. Lai. Oh. San. Hynriew. Hynñiew. Phra. Khyndai. 10. 11. 12. 13. 13 tylli. 13 tylli ha pung nyngkong. Ni dei dohkha consolation ba 10,000. Lane ba 20,000 dohkha consolation tu. Pung ba san mo. Oh, la bun ki YouTuber le, ki ïaron ïa met met. Pung ba san. Blem kawei kawei. Wei. Ar. Ar. Lai. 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 Saw. Saw. Saw long san tylli bad mynta. San tylli hangne ka pung ba san. San tylli dohkha prize ha ka pung ba san. Ha ka pung kaba san. Pung ba san, pung ba kham rit. Bane don sha thaiñ Sepngi. Ne pung ba san, thaiñ Sepngi, thaiñ Syndah bad ka Wah Kynshi. Eh, dos pynji i ba ha sini. To. Pung ba san. Biang. Pung ba san, pung ba kham rit mo ne. Pung ba. Oh, pung ba lai. Ba lai. Pung ba lai ma, oh, la bun para ïa wan. Wei. Kha prize mo, wei. Wei. Ba nyngkong mo, kha ban heh. Dohkha prize ba nyngkong beit. Sei dos. Pung nyngkong. Oh. Oh, wei. Ba nyngkong. Tu kham heh beit pung nyngkong bad pung ba saw. Kha prize. Number san. Ba 4 kilo duna mo, pung ba san na.